within the time frame which we have fixed for ourselves. Ka seng khasi maulai kala penlong ya ka shat suk minsim hamadan shat ka badon ha maulai mauro. Ya kani ka tamasa la penlong na ka benta arts ngi linter. Ha kas ngi ka baning kong kila don hadu on repuwe ngot ki nong shat ki balawan bane shim benta ha ka ba lai pulai ngot ki de ki shinrang kat ba ki apuprang ngot ki weipat ki de ki kintai ki balawan na keleng ki jaka ki ba markhap bat ka shnong maulai ban yashim benta ha kani ka shat ka kemen. Hagas ngi ka babut pat ka badairu kas ngi penkut bun ki nong shat na keleng ki jaka jang ka sor shalong bat kumju ru na ki weipat ki district ki lawan bane shim bentalang hakane ka shat suk minsim. Kini kesat kala pelat ya ka lepostem benda bat hadin ba ki jingsat ki bang ya pensat keleng-keleng ku Muhammadan he hang ni Muhammadan snong mauro bercetai sumsau ni sungu sekali ba gilayo kini ka lumpung lakajong nakaba nakaliang usim ba ka darbar yung ka himamlim kila ayengi tipi mentang ni kini ka lumpung kanang longgum ni kajing persang kajungi hikalong ban nang penba penjanai penitenat susu bat kamtam ban pene kerang ban ka syar kalong bufu pieng bat kaman suk na mentaki nongan pecah.